kane kade ka benta ka banyo jong ka khana utiol bobon badha ka khana ka banyo minus ngawe ka phang ka bakran phang ka jingsham la ka kami ha ka stang te yo ka bobon la dei banai byang shaloba banai pen I byang haulur shai kumta kila khre yakrum don ru ki bakwa ban but lang bakis ngau angnut ban pet ya kata ka rukom im khla jong ulur shai henroi ka kami ukun to shai kam sham na tre banelam bon breu than bat kila yele kumbin chua tang shupoi halauba kila leit bet shata shakram henroi ulur shai umdan hangta hakmat kram kumta kila shuya ab hangta harut kram henroi ukun to shai nang shong bat ulaling a pisa batla kayai khongnek chapo shabar jongka kram kham shipang layo sngo yaka jingkurho bat sngo phing sngo sherkhei kumba pa kimrat kinsha kabami nangta nakram kumta kila yakin ria nangta nakmat kram henrei kunto shai I perwai ai ruem kitrash nong pat badayat na janang ta haba kiyo sngo yakata kasur kisutho badai ki puri kumta kila yan ngo yadam bat perta abloy tang kumta hi shipang arphang lawan mi ulur shai na shapo kram bat ulakamai bat sahi yalade bat umnan kam banchenia hano ru hadu enda dei ka ayam ba uchong shirta patka yamantahi kadang island bapini e yathon parakur parakha hangni haperthei kane kachingkran ramya ulur shai alapin shai yongan ya baro henrei namar bakakup katkum bau yathu kumta kila pedang da kajing bommanse kumta lakut kajing persyang bakongsan bat ulur shai henrei kimdo jingkermen bat kiyai wat denti hakawi kasni kliyo jingtip shapang uwi ubhoi kentoi shnong poding bat kibriu kijusin dau bhoi poding udai uriu phuli ubashong marwei hatrap ba ushna hapdeng kawa ba hatrai kading ba mi tenat hapdeng chupen dei khandau nadu balayatang bat kiblei namar kalat kilong shwa man shwa jungu ba ki ksut nyamra kilasini u lada undang pendai khandau kabenta jong kayeng hasla kadai kabarin hang hakaba ubu kitiar ki mata bat sharut shakyaru ute yakaling bat kabur hangta bakham kenjang pat ushna trabrit tang ban perman yakaling kha batrai ki para persa jong harut bat ba uthia menmit ki bahayeng kiju lejra ki marbam harut wa ba ujuan shaw dakaling kiju yo sngo yakajing ki ksar karam eu tang shupoi ubhoi poding hajan ringkau namar pakai kenat kisut nyamra enda at phlung lane pholo ku umsaw kabajur hakaliur ba katno konoru hadu balajin ratlut yakiding ba dingsan sharut sakyar ratwa ka khandau lane pharia ki mauram song henrei katrap ubhoi poding kane bet kumju bat haju wat kimrat khlau lane kisenru Ishinran bantur shajan trap chung namar uyo jingada kerpang na ringkau basyong hautau ding ba bat kiblei kiteken kibapha sumar hakila phuli baklan bor haka perchai jongki ubhoi poding ulong kum ukhon sim bat wat la ulet sa marwe hangta hatrap apdeng hashna hathau kitip ba usa bat ki para khla phuli lajuya thuru bashisin tokhat ki sangphni nathem hari lengam kijuan shemiu pat habawan maki kiju persat da kaplia ding halenti ya jungki hakapor minmit kiju shamru yaki den ing thap hakiding shenran pat hasla ding yap hakastap puput pat haba keli
lau boy puding usuviat rumuny padong badeki para kher para mer.